Pa baro kani kalong ka jing penpena ka badan kam ka bawan na ka office jong district medical and health officer ri Bhoi district nong po kan pelong ya ka jing pendi Dawai Polio habaro kuwi ka district jong ka ri Bhoi aban Sdang Naduh ka khat san terik Haduh khat nyau terik uno pra 8,000 absan umta la kentu ya baro ki kimi ki pa ba kilit ya lam ya ki khundit jong ki baro Naduh Kiba Dangkha Haduh kito Kiba hapo san Snem karta sha ki Polio post pala penbet lupa da ki health center hapo kishnong jongpi ha ka khat san terik uno pra ha ki sngi ba ka health team kawan ya sha ki khadop ying jongpi ru la karpat ya baro ban ya rap ya ki ban pendep ya ka program la karpat ikirang ba shnong kinong ya lam palang kinong hikai school Anganwadi workers ashes pat kum juru ki seng 3 months ngobha bikin ai lang ka kti ka mon ka kti ka diang na ka banta ka kot ka kya ki khunrit ni ki khna ban ya da na ka jingpang Polio hapo ka district kublei shibun Pidam kam nong shondur ne nong ringdur hakijing kawai jongpi ne kijing kendu sa kan mau jongpi pun shangi ngin pele mangi katkum kajing kwa jongpi kador gababit la kadai mensi ne menmin pranyo lai ariwei sau iwei